Ngapring sekarang upaya pi stasiun shagan ga kubor lembaga ni YouTube channel. Ang sekarang blend kor kuyangi kat ba pinang sengap kat ba pinang syakskor yaka ka subjek kebangan keren ngap pensiong nongrim yaka dan haka kitab ujar maya kelang bakat pra kerkot ke ba hinreu ke ba ongkum ka deu pertha haka kti Nongthaw Khiew kumta pilong haka kti gejonga kat bangina ya puli yagan subjek tungin pedam ki kle sesen haka jingdwai kokpa jungi ubah hamneng sesen a try yawan haka ni kenta ban yaro penen burom yami ublai badai hok ban yo ke jing yaro nangi ki khon ki jong me a try kat ba ki khon kat ba ki pai lang jong me kat ba ki dang ngap ang sha skor a try to pli ki do anu ki joki kana magani ke khubor a try kan te ya ke jinglong kristan joki bat kan aiman se me ki kumju bat pendon ya kam yang ngahani ke por na ka benta ka burom ki jong me agar teng Jesus Christ ngadwai amen ka bible ka khot yangi hagani ke por naga jinge tho khana shaphang ujar maya kalong ba khat phra kar khot ka ba hinreu ka ba ongkum ka deu pertha haga kti Nongthaw Khiew kumta philong haga kti ke jonga u blei ula kren ha ujar maya haka wei ka por wong khilek but here shaka yeng Nongthaw Khiew but hang tangan pen ngau yami ya ki ktin ke jonga reka e ka bajia ha ujar maya ula lek ula shem ya Nongthaw Khiew haga kam ka jong u halor ka shlang tem ba udang Thaw Khiew te henry kat ba udang Thaw Khiew nang Thaw kumta uta o Khiew kendo ula sniu no henry Nongthaw Khiew ula shem ya uta o Khiew kendo ubala sniu bar ubala Thaw pat da uwei pat o Khiew ubabha bar kumta u try ula kren ha ujar maya uang hato ngamla ban le bat phi kum uni Nongthaw Khiew ibon sen kumki kon kristan leni kum ki kon jong oblay bun sen ngi ju ai daw yo oblay bangim la ban le ya kata ngim la ban put le ya ka bible ngim la ban kren ya ka subjek ka jong ngim la ban ya lap shaki brew bat ngi shapting yo ki brew kin pan shitam yang ngi ladangi ya lap ya ni ka ktin ka jong me bun sen ngi ai daw yo oblay rega ek ba oblay ukren ha ujar maya kum ju ukren ru yangi oblay uang hato ngamla ban le bat phi kum uni Nongthaw Khiew wala da ka jingim jongi kamlong bit dor ke ban ya lap ye kting jong play wala ngim long ke ba start hakmat ka partai re ublay un pendon kam yangi ke ke bangile ublay un pendon kam na ka benta ka buram ke cho ublay ukali ya phi hato ngam la ban perlong thamai pat ya ka jingim ka balas new jong phi ka jikali ka long ya nga bat ya phi kum jo kum ba u jermaya ula kali ula aida ublay bat ublay ula jubab yo bat kum jo ublay u jubab yang ha ya phi hato ublay umla ban pen thamai ka jing im jong phi yo se phila sha te sha khom ha ka jinglong bra ha ka pop hang ne prathai phi kwa ban kalak mut tang ba phimla ban le re phi phai din no na ublay ban ya ka bawan na ublay phi phet pen ban na ublay na ka da phimla ban ino ya ka jing sngo bha jung prathai re to tip ya ka ni bo ublay ula ban Thaw thamai ya ka jing im jong phi kum ba uniu Nongthaw Khiew u Thaw thamai ya u Khiew bas new jong Jeremiah kelong balai pu ar kat ka ba ar punyo wong hak mi ngalong u try u blay ka do baro dan ka bomla ba nga hato dan ka bomla hak mat jong blay ko ki para ba ki jonga ki bas ngap ba ki bas skor ka ne ka kubor reng ong epi parlok ba e shisha ngi long kita ki Khiew kendo ki bas new door ki bas new door ki bala jot ki bala pai ki bala pra reng ka tin ka ba khoi ka jong u blay ka pen kan mau yangi ba u blay ula ban Thaw thamai ya ka jing im ka bala jot ka jongi ngilong shisha kum ki deu bertha hakikti ki jong ula ban Thaw thamai yangi tangla dangi kloi pat ban sngo thu bangilong shisha ki bala jot ki bala laptop hakmat jong oblay ban habangin kala ka bomot shisha oblay un Thaw thamai ya ka jing im ka jongi ar korin kol nong bak san ka khot ka khat nyo ka ktin jong oblay ka ongkum ni kumta la da u e ru don ha u kris ulong u jingtha u ba thamai bar ki ai ru ki barim kila du no are hakmi ki ai baro kila jialong ki ba thamai snap ka bible ka ong u e ru ka bomot compare pilong kumno ka jing ayu pidon ka jingpang lani ka jing arya ka ba pila le oblay ula ban Thaw thamai pat yapi badai tang lamba u Jesus Christ ubala ban Thaw thamai pat ya ka jing im jong phi kumta ngawer ya phi ba phin pediang ya u Jesus Christ da ka jingkala ka mut ka ba shisha ba phin yo ya ka jing pen thamai bar ka jingkar khu ha ka jing im jong phi ka lat ka dang pli na ka banta jong phi u jisu dang ti ha ka jing khang ka do nu jong phi ha ka kitab jing pen pa ku nang ba lai khot ba at pho ong ngadon ha jing khang bat ngatit balada unu nu yo sngo ya nga ton pli khna bagan rung bagan ya khawai lem bat u jisu u kwa ban don rangkat bat ngi ha ka jing im jongi wala da ka jing im ka jongi ka sniu
ublay ukwa bantau thamai pat yaka bat bantau thamai pat yaka dei tang ujisu ubala om don ubala yak bantau thamai yaka jing im gejongi rega jingkali kalong yanga dia phi ha kani ka por to jet menta kasngi ukheu uba kumno phi kwa ban long ukheu uba kumno phi kwa ban long hoi gilong kita ki kheu ki basneu hanre ublay uwan bat ukloi ka ban penthamai yangi compare hadu kat no ngi pop hadu kat no ngi tngit ka bible ko ong la ngi shisha ngi kloi ban kala ka bumut hadu ka do anut ublay ukloi ban yarap yangi paralok ba i jonga ki bas ngap ki bas skor kani ko khobor to pen syong nong rim yaka ha ka jing im kjong phi nadu menta kasngi ublay kor khoy phi na ka banta ka burom jong amen